Kani Kadai Batesi TV. Refresh with Umrupa Premium, Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Ride Laban College, Shillong, bringing vision to life. Online and offline admission is going on for Class 11 Arts, Science and Commerce stream for the session 2025-2026. NEHU-affiliated college for BA and BCom with NEP courses. Hostel facilities for girls. Sungautu yakabor jongga boarding but ka Aether electric scooty. Let's ka Quincy Motors Demtring Shillong but pinyasno yaladi hakalashai ka ba kamstart kamshai. Khubli pi baro pinang pe Batesi TV ni pinang subhai pi shiki Khubor hakimat giman. Ni kong shab en pasha shiki Khubor ni Kylleng ki benta jong ka Jylla. Ki Bosan Shah jong ka Pyrthei district haka kanru tri Jymmang azapusan. Kila pak kang kerdab ya ka kerdab krong khajana bala penyeng bian da ka Khasi Hills Autonomous District Council ha surok ba National Highway 6 haka shnong diha Pyrthei district. Ka jingkang kerdab ya ka ni ka kerdab krong khajana ka long alor ka nongrem bala shu penyeng bian harut surok ba National Highway klam da yo jingbin but haka ju ka por la ya thu ba haka ni kerdab kinong krong khajana ki shimpisa arspa tingka na ka wei ka trok kit mar ki bayai lingba na ka ni ka kerdab. Katanat puli puthi jong ka Sorka Jylla kala pentem ba ringkat ka jingat reilang but ka National Testing Agency kala penbuan shu sa lightly ki jakat ho exam dan ki examination center na ka benta ka exam CUET UG araja apusan. Ki center bala penrung thama ki kentup ya ka St Mary's Higher Secondary School shipautali ki computer notes Shillong College shispatali ki computer notes but Shillong ITI arpknaitali ki computer notes. Kini ki jakat ho kidai na ka benta ki tu ki bala penbena menshwa baki hab bant ho shiki jaka ki bajangai. Katkum ka jingtip na ka NTA ki don khatwei hajar laispa khandai ngot ki samla puli ki bahab bant ho ya ka exam ha ka khat khandai tarik mataw banai. Na kini tang shi hajar laispa nyo phundungut kin hab tho shagoti katba ki weipat kin hab bant ho hajar la jong. Katkum kani ka jingpen bet thamai anam don shu ki bant ho exam shabar Jylla palat ya ka goti namarba ki babun la penrung no hashilong bar hatura. Ya kini ka jingtip la pharu shiki samla puli da ke email ne da ki message. Kani ka long katkum ka kerwo Khubor na Vijay Kumar Mantri IAS Commissioner and Secretary Education Department. UMLA jong ka mau kerwat uba renikton lingdok tongkhar ha ka khandru trik Jymmang arjapsan. Ula jurib ya ka jingtei ya ki jaka sa jong katanat ka kot ka khya ha light lau sang mau kerwat ki benang sa teng menta la palat khat lai snam ha ka ba ki contractor kla ino ya ka kam klanatri pendam. Lingdo karaj milliam kurshon lingdo ula penshai shaki khun ki hajar karaj milliam halo ka jingkno menteri kharkongor bad menteri sotun bahab man pensange no ya ka le niam mataw snam na ka daw ba lingdo penkulmar da ka ba thombor yaki. Lingdo ong ba haka jingshisha udai ma babat yakabor jongkaraj kum lingdo. Hendai namarba udang thamai ki menteri sankur khatwaikur kim ailad yu. Ulo ongru ba kum ulingdo pedang ya ka jingkeno jongkite ki armut ki menteri. Katkum ka jingtip ka ba ki pulit kila pelat pat ba haka website ka jongki kila pentip ba haka khatlai tri Jymmang ubriu ubam ithu ulapan mantesnya ya ka thuk jong Alberts Imli. Kabadan yung registration number ML not san Q nyong riu not san ha golf link polo. Henry uta ubriu shim lawan pai penban kum tau Alberts Imli ula pentip shaki pulit but hakasingi ka babut kata haka khat saw tri Jymmang hadin balayo jingtip ka batikena ki pulit kila let shakaway ka yeng kabadon ha maulai mau tawar but nakata ka yeng udon unethan lait plang but hat bonson lat murong but lingba ka jing batay jong kini ki arngut na let shim ya ka thuk jong Alberts Imli naka yengsa jong hat bonson lamurong kabadon ha maulai mauro soklur. Uganga Prasad Chandra jong 193rd Battalion BSF BOP Ringku East Khasi Hills ula ujor shakipulit baka katsaw tarik Jymmang hakapor live GAA dang step prenga. Kishipai BSF kilalap bakidon kumba arpusan ngut AA kinong Bangladesh kibatmu bandung tu sya India. Hendrei haba ki BSF ki wanbe kinong Bangladesh kila kawang mau penban yaki bat kila pet grat no. Kam hadin ki BSF kilap bakidon kajing persang bandung tu na ki artli jaka.
Kani ga dekat kum ka jingtim ka baki pulit kila pelaj pat ba ha ka website ka jongki. Kat kum ka jingtip baki pulit kila pelaj pat ba ling ba ka website ka jongki. Kila pentip ba ha ka khatlai trik Jymmang ha ka por arsh pawa AA kat baki pulit kidang talasi kali hayau dauki. Kila yok ban bat yak we ka kali Maruti Espresso ka badan your registration number ML not Sun AB R not Kendai way. Kabalanya dau Ibor shooting. Ban napok ka kali kadon kanong Bangladesh ka bawan rung bean sa India ya ka balatip kerteng kum ka Sabina Yasmin. Kabatmu ban wan kiu sa Shillong. Ban a Shillong pat katmu ban let sa Mumbai. Ka National People's Youth Front kala pentip ba kan penkuburam ya ki kena puli ki bala pas bha ka examen SSLC but HSSLC CBSE but ICSE. U State President ka NPYF uma welat miki Shillau la pentip ba ka ni ka jing penkuburam kan long nakabanta ki kena puli jong ka East Khasi District, Ribhoi, Southwest Khasi Hills, West Khasi Hills but Eastern West Khasi Hills. Kibala ban yo ya kri khusnam kindi ki khna ki ba yo nyop san percent chaneng ha ka HSSLC but proper percent chaneng na ka banta ka CBSE but ICSE na ka banta ka SSLC ka long proper percent chaneng but iki way pat ki board ka long proper san percent chaneng ula pentip ba ya ki form la ban pendap link ba ka link da ka bale ha ka Instagram but Facebook page jong ka NPYF Meghalaya but jong uma welat miki Jylla. Tarik bakhadu ban pinpoy yaki application form kan long hashwa ka apsa Tarik Jymmang azapsan. Menteri ka Sarkar Jylla bakmi yakatnat boarding Abu Tahir Mandal ha ka khatsan Tarik Jymmang azapsan. Uloong ba ka jinghiar jongko hapung umyam kamdan benta a ruem bar ka jingshna pen bha ya ka jingking dam. Ha ka jing akram miklap thai Khubor Mandal uloong ba ka jinghiar ka hapung umyam. Kadai nambar ka jingduna slap bar uloong ru balakmi nanti ba ka jingdap jong kapung kan sa urlong no shen nambar ba ka jinghap slap menta kaliur kelas tang menteng. Kini par kilong ki Khubor na kalengki benta jong kari. Ki sipai kari India rengkat bar ki pulit jong ka Jammu and Kashmir lembar ki officer jong ka tanat pulit CRPF. Ha ka singit ho ding kila pentip ba hendringut ki lekno kila kelon yam. Ha ka jingat herkuli ha Jammu and Kashmir hapo ki sabu prakanta bra lekno. Ha ka jing kram miklap thai Khubor u IGP Kashmir u VK Birdi Kumar but u GOC Victor Force Major General Dhanaji Joshi but u IG CRPF u Mitesh Jain kilai thu ba yakin ringut gi snar le no la yo ban siat yap haki artli ki jing khanra kabala long ha kelar Shopian bat hatral bala pelong da ki sipai rengkat ka jing lang bat ki pulit ka Jammu and Kashmir bat ki pulit ka CRPF. Diki hajar ngut ki pajba kila ya rali hasurok da ka barat lang ya kalama lairong jongkari kom kadak pan ai buram ye ki sipai jongkari ki badan benta banyak kun persha ye ki lekno badi ki sipai Pakistan ha ka operation sindur ha ka ni rali ka balalong hanong ba Sabatpur jongka Jylla Odisha ha ka singit hodien la sakhiru ya ka jingashim benta lang da Menteri ka Sarkar Pedeng ubakmi ya ka tanat puli puthi Udharmendra Pradhan usembut Menteri rang ba ka Odisha KV Singh Dio ban Menteri ubakmi ya ka tanat Panchayati Raj Rabi Narayan Nayak ka Menteri rang ba jong ka Delhi ka Rekha Gupta ha ka singit ho dien kala ajing kershan ban kentan Mardor ye ki so apel ban iki wei pat ki mar ki bawan nakari Turkey bat Azerbaijan da ka ba ongru ye ki tu ki ba kershan ye ki bor ki ba yakun persha ya kari India kin mat ya ka jingsha boycott ka balong shispa na ka shispa bat kin mat ru ya ka jingbitar shla na ki nong shong shnong jong kari India. Menteri rang ba do Korean Narendra Modi ha ka singit ho dien ula ai kublai kerpang ya ka jingrakhi jong ka Sikkim ya ka jingyo Jylla Bapura ka jongka bat ha ka juga por ula ya ro ru ya ka jing itana jong ka ni ka Jylla ban ka jing penne pensa jong ki patba nong shong shnong ya ka riti ka dustur bat ya ka jing kyu shaprang jong ka yok ka kot ki patba ha ka juga por ki ki Menteri ka Sarkar Pedeng kentup ya Menteri ka Sarkar Pedeng ubakmi ya ka tanat kampo yeng Amit Shah ulapha ya ukurwo ai kublai shaki patba ka Jylla Sikkim leng ba ka rinsan social media X. Menteri ka Sarkar Pedeng ubakmi ya ka tanat yadari Rajnath Singh ha ka singit ho dieng uloong ba ka operation sindur ka dei tangka trailer bat ki sipai kari kin sapin isendan da ka film ha ka por ka bapiang ka operation sindur kampat kun ka ka ba ka Pyrthei ka yoi ka dei tangka trailer bat ki sipai kari India kin sapin isendan da ka film la ong sing haba ajing kren shaki sipai sun bat airbase jong ka sipai sun
kabadan ha Bhuj Gujarat. Sangut kinong trekan thei kila kam bagla sha drongti how deputy commandant home guards ha Tumakuru Karnataka laong ki pulet ha kasngi thodien. Kinong trekan thei kila ujor persha yau deputy commandant home guards R Rajendran sha deputy commissioner shaka state women's commission but sha inspector general of police jongatanat fire and emergency services. Kinong ujor kila IT ru da pen drive yaki sakhi sabut kum ka jing pensisha halo ka jing no jongki persha yau ni officer katanat home guards. Kini par kinong Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei. Kajing abrio Nigeria nakada ko Jymmang Lassa virus mentakala kio shaka shispa like prangon. Ka Nigeria Center for Disease Control and Prevention kala pentim bakidan nyospa kanyang wat kibrio kibayo ya kani ka Jymmang. Naki like punriu tili ki Jylla ki bashakta ki dei khat pratli bar ki samla ki banado arphuai snam hadu liposnam garta ki dei ki bakham shakta e. Kibriok bayo iyak ni Lassa virus kim don dak Jymmang AA henre ka shukta bet yaki dot jam kum yaki khlai ka Houthi na Yemen kalakam makadi maka ka basiat daw misail ha Ben Gurion airport ha central Israel yak ni lakam daw nong aktien jong ka Houthi u ya yasri ka Houthi kala berngam ba kan yai beteng ban hiarthma yak Israel lada kampel light lenti yak kunhun yarab ban pinpoi yak jingarab sha Gaza strip Henry ke Israel kala kam bakala yo ban set Pyrthei no yaki misail hasun shwa banja ka jingsha hertma. Ke Israel kala dab ban aidak lupa yaki patba lingba ki smartphone application but hadin katapan lapen pa sai ka siren. U President ka United States Donald Trump ulai kendo yo President jong ka United Arab Emirates u Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan ha Presidential Palace ha Abu Dhabi. Kadi ka jiya kendo kalong ban pinklan ya ka jinga dei haprik ni ki atli kiri kamtam ha ka khai ka pateng ban ban kentiu ye ki board jong technology ban ki wei pat ki mat ki bran kam kum chu ru ban penne ya ka shong san ka United Nations kala pentip bakat kum ka jing ken jong ka India ka dikari ka bakyo step ha ka Pyrthei kamtam ha ka yo ka kot jong ka but la ken lupa ba ka yo ka kot jong ka India kan kiu da 0.9% taw snap Kakai pot jong ka world economic situation and prospects kala ong ba ka India kala ban kham kiu state ru ban ya ka jing khen balapu. Hakasi pale jong ka tayo ka Israel kala therting haki benta ba repair jong ka Gaza bat kila don ru hadu praphongut kinong Palestine ki bayap bat bungut ki bala mensaw. Ka Nasser Hospital ka badon ha Khan Yunis kala pentip batang hakani ka hospital ki don sanpu sangut ki bala yap kentup iki kenthei bari kena. Katna ako yakia ha Gaza kala pentip ba ka Gaza European Hospital ka badai ka chaka sumar iki ba pang cancer kamna ashu banang epteng ya ka jing shakri jongka iki pat ba namar ba kani ka hospital ru kala shahir thma ha ka Israel. Tikitu klong Khubor hakimat kimat mentasi. Khubleg.